ngapden sobai pi ki parlok ki bistanat ban pe yak rek video hak dik channel ban bana ka FIFA hadu ndrut likiri na light liki continent ban penlong ya ka FIFA World Cup jong snem arjar lai pau u president jong ka Football International Federation Association lane ka FIFA u Gianni Infantino hak nek snibalang jong connecta ya ula ban bana bakin ndrut likiri na light liki continent kin sap penlong ya ka FIFA World Cup jong snem arjar lai pau bat kita kin ndrut likiri na light liki continent kiban sa pelong ya ka FIFA World Cup jong snem arjar lai pau kilong ka Argentina, Uruguay, Paraguay na ka continent South America, ka Spain bat ka Portugal na ka continent jong ka Europe, bat ka Morocco na ka continent jong ka Afrika. Ka World Cup kiban sa long snem arjar lai pau kade ka jingdap chispa snem ha ka tournament jong ka FIFA World Cup. Ha kabaya kade ka tournament ka balas dang ningkong haus snem kat kendai spa lai pau hari Uruguay. Shuh kat kum ka jingatu Presiden jong ka Comebol Alejandro Domínguez long bakin lightly kiri na South America kata kari Argentina, Uruguay bat Paraguay kinlong kiri kiban sapelong ya ka FIFA World Cup jong snem arjar lai pau bat ya ka jingle kai kabading kong ha ka FIFA World Cup jong snem arjar lai pau kan penlong hari Uruguay bat katkum ka jingatu Presiden jong ka Paraguay Football Association Robert Harrison long bakin lightly kiri na South America kin sayurung direct syaka FIFA World Cup jong snem arjar lai pau u presiden jong ka FIFA u Gianni Infantino long baki wepat ki jingle kai kebadangsa ha ka FIFA World Cup jong snem arjar lai pau kin sa peniale kai ru haki lightly kiri kata ka Spain, Portugal bat Morocco shuh kitolong kubor lia tu baka jingle kai kabningkong ha ka FIFA World Cup jong snem arjar lai pau kan peniale kai ha ka stadium kabayale kai ningkong ha ka tournament jong ka FIFA World Cup kabalong snem ka kendai spa lai pau kata ka stadium jong ka Uruguay ka bakerteng ka Montevideo Mythical Estadio Centenario ka FIFA World Cup ka bansalong snem arjal lai pau kadai ka World Cup ka Sniewbok tam na ka banta Lionel Messi, Cristiano Ronaldo bat Suarez namar kim chom layo shu ban yale kai na kamta ka ri jongki hak baki arta jongki kila kamno bat hak juga por ka FIFA World Cup jong snem arjal lai pau kin sapelong hakin drut likiri na light liki continent kibakan tubru ya ka ri Lionel Messi ka Argentina kari Cristiano Ronaldo ka Portugal bat kari Suarez ka Uruguay ka FIFA World Cup jong snem arjal lai pau kan ya perna ki weipat ki FIFA World Cup ki balade ban pelong bat ka FIFA World Cup ka badang sa usnem arjara punriu namar hakane ka FIFA World Cup jong snem arjal lai pau kin penon burom ya ka jingdap chispa snem jong ka tournament ha ka FIFA World Cup ka balas dang na du snem ka kendai spa lai pau hadu snem arjal lai pau ka FIFA World Cup tournament kala dap chispa snem je parlok kadongi sobnut ya kanek FIFA World Cup jong snem arjal lai pau namar kamdei shuh hakapor Lionel Messi, Cristiano Ronaldo bat Suarez je parlok tang kine kubor ngangai be plus ngotu ngin sai kendu hakwai pat ka video kublai shibun